Hallelujah. Praise the Lord. Ti hagen ke step ka menta. Ka tin ka jong blai ka wan. Naga gospel ka jong Matthias kalanang go pra. Bat ke dekot ke ba arpulai terter. Haswa ka bangan puli naga tin ka jong blai. Ngai ku blai pi baro haga kerteng ka jong tra Jesu. Kani ka sngi ka long ka sngi ka ba kamen ka sngi ka ba. Lading idon haga jingdor kat jong blai. Ladang idan ha ka jindor kat jo men simba kho jo blai kumaga tin jo blai ko ong ba uta ba shong ha ka jekari jong ba krita me uni oyene apo ka jingka jo badan bor lor baro te na magata pidon ha ka jingka jo blai pidon ka jindor kat jo blai te kamen sim jo piru ka so komen kamen sim jo piru ka so hun namar ka jing sumar su kher ka jo blai but ha ga ni ka por ka tin ka jo blai ka kren kumni ngan puli ke ni por Matthias na bopra arpolai terter spang ka jing penjajai ek eryong ngalaban nong ba kini ke sngi ngisngau ha ka bakan jaman sim kalong kum ke eryong ke be ya ka jing em ka jungi te henry don u Jesus Christ ubala banyerap ingi ha pedeng ke eryong ngan puli ada khot arpolai terter te haba ula kiu ha ka ling ke senran jong o ke le bod ye o Hakmi iru ka jingki palo ka bakrau kala mi ha ka duriau kat ban telep no ya ka daga ling daga jingat pelung henry ulio thia ti haba kisan ran jung u kele wan ha u kele kasiwi u ke ong ko kan ran to pen em yangi ngin sayap uti ulo yet ulo ong ha ki balai pilong ki ba shifting a pi ki beret ka jingat enda kumta lo ki balas neng yegal air bari ka duriau ru Tiga lolong ke bajai jai e. Kita ki briu te ke la kendit ke li om. Uba kumno uni bakil eru bat ki duriau ki ako ngu ye o. Hang ningi i ken ba kala ja kata ke eryong ka jing at pelung juga duriau kala kenting hadu kata namar balai namar kata ka haba kala ja ke eryong kane ka duriau ru kala kenting ken si jrong bat kalak ban pensat kenting ya kane ka ling ka jongki ki ong ngin sayap te har ga tab de ke let ban kresiu yo try yo jisu ki ong ko try ngin sayap to pen em ngin sayap har ga ta u jisu lo ong balai pilong ki ba shifting a pi ki red ka jingai balai pilong ki ba shifting a pi ki red ka jingai habang i yakini ki eryong ni i kini ki jingat pelung ni so shifting ha ka jim ka jingi ni so shifting komjuro kini ki por ki briu ki bon ki briu ki so shifting e namar ba kata ka jingat pelung ka driau ka jur ha ka jim ka jongki but namar kata shanung in pek shanung in pai de tang how Jesus Christ ha ka ni ki por kini ki senran Kila kersiu Jesu ki ong tupen mengi ko try ngin sayap. Jesu ong balai pi shifting a pi ke berit ke jingai. Ula ki na ka jing thia ka jo. Ula sneng ye daga eryong ula sneng ru ka daga duriau. Bat ka long jai jai e ong ka tin ka jo balai. Namar kata ngiru kumju menta hapdeng ke jing shifting hapdeng ke dagi so ke jingat pelung jo ka jingem ka jingi. Pedeng ke jing jaba per ha ka perkai. Kawai ke bangi dibenken mau kulong ba ngin pet show Jesus Christ ngin pai show Jesus ngin ong kotra Jesus to pen em yengi nama kata utra Jesus Christ hoy ngila bandon hapeng jingi ke beret ke jinget dan beng jingi ke ba klan ke jinget henry kawai ke bangi dibentip kulong don Jesus Christ bala ban ba kham don bor bala ban penjajai ia ke jingat pelung penjajai ke duriau penjajai ya ki jingjia pa per ha ka jing em ka jingi ai ngu you try baulong blay badan bor lor baro long bala ya ka banyarap ingi habangi don kam ya ka jingrap ka jongko ha ga ni sngi duai ho Jesus Christ duai ho Jesus Christ unyarap ya ka jem ka jungi but ngin long ki ba jajai ngim don kam sedia ban shifting ngim don kam sedia ban rit jinge hapding ki ni jingjia pa per ha ka prathai namar ngitip ya ka way bau Jesus Christ don ha ka ling ka jungi ladau Jesus don ha ka ling ka jungi
ngimdan ka man shepting na marba udon ka bor ban penjajai ye ki eryong ba kan jaman sem ye ka jingja ye ka jing kulmar ba kan jaman sem baro u Jesu Christ un penjajai o blain ker khuye phi hakar te u Jesu Christ amen.